ngadang page chua ya karkom keren jong ini ipa ik mo ani gajing keren jong ini ipa ik ila syukran tumur mo nakal yang jongi kum kita ki badang samla ki badang mo ki khun samla Henry banyo i kum kini ki ba keren da kita ki briu ki palaram pa ki bladon ni ki khun ki kti ki ksiu Henry kani kalong ka bom seu tanak de nga syukran baik persya ya ini ipa ik ba hakajaka ka ba in kan tho ya kita ki itu giseng ba pher la da de ha ka voice of the people party ne kita ki party UDP kita ki party sing kita ki party ba pher te Henry ngang suka banang hang ni ba hakajing shisha ila de ban kren na banta ka mat pat ka dau chong ka jaj ban reu ba in pen i lenti ya ki khun samla jong ka jala ba in pen ilan ti ban pen inuk sa ya ki khun samla jong hapo snong hapo thau hapo dong hapo rai Henry ini ipa ipat ilalak mit ban kan tho ya ka voice of the people party WPP te ngang sukwa banong hang ni bakum ubriu ubala ramba kam don jingmut ban su kren khle bit ne kren lamwir namar kailam bakalai ki khun samla hakachaka kabakin biang nya kitigi kir kom perkhat mo bakata kabor perkhat jongki bakan yai bek kan yai renti Henry don pat kum kini ki briu ki balarang pa ban yalam bakalai ki khun samla te kani kapat i kata ka jing tko jong kajala ka jong hi jong ka jai ben riu ki jong hi namar badon kum kini ki briu ki balarang ba ki bom seu thu ki bom sau thau ki ba syukran longwir ki ba syukran rumah pup sherni pup shudumu mo tingang suka banong hang ne bayakan ni keren jong ini pa ibala men hakani ilaong ba nganti benya ya ka ni ka kajing long jong ni ka party pra matapat ila maham so banti benya ya kata ka arkom terekam jong ka party UDP di party sing di party baper tingang suka banong hang ne ya ini pa teman bahajaka ka bapi hakajaka ka ba pinti benya ya kita ke parti WBP ne UDP ne SSPDP mo nanda giwai ki parti ki bamdon hagabor kan mentoy ayu go ba pinti benya ya kita ki parti ki bampat don hagabor pela dia berseu tu halor jong kata di ini syukur langwir syukuran rumah mentoy ayu bangin ki benya ya kita ki parti ki bampat don hagabor hakajing shisha ngiladi benti benya ya kita ki parti ki badon haka sorkar bagi badon haka bor iladi benti benya syaya kan National People Party ya kan National People Party NPP ya ki jing trekam ki jongka ya ki mat trekam ki jongka iladi benti benya ya kata Henry imaham ban benti benya ya kita ki kom trekam jongka Voice of the People Party WPP UDP SSPDP imaham penban mati benya saya kita ki parti ki bom don haka sorkar lada iti benya makanaro inyo ayo Henry i syukwa abantang ban pen thok bria lane ban pen kelumar jingmut ya ki pajba ki bakarsan ya ka Voice of the People Party WPP lani ki bakarsan ya ka UDP ne ki wi pat ki parti nomor ini ide i supporter jong ka NPP full support mo te nakaliang ka jongaro nakaliang jong ngaro kumu nongkersan jong ka VVP ngahap ban mi ya ka ka ba ini i pa ila keren te ngiru habakimi ngiru nginom ailat bat nginom aili lane ban pen jam daw ban pen jam regiu te nakaliang ka jong nga suka man kan tu hang ne ba ki pajba jong ka jela meklia pinam de ban ngap ya kum gini ki briu ki ba penthok bria mo ki ba pen kelumar jingmut ban pen kelumar jing perkhat te Henry amde tang ini ipa iba bonru ki ki briu ki ba mi ha gini ki sngi mo kum tu ko plai i yau tu yamon lang ti kum tu itu iwe ikong mo kini ki mi blap ciblap kenai pi ki yok dong tiek kila kruit pe tang
long kapta kan tingiru habang iyo dong tiak ngiru nya ais ngang long kapta piele kai te ngiru ngini le kai piele shisha ngiru ngini le shisha te nakata katau la de kikren ya ka badon nong rim ngiru ngiro ya kata la ada de nong kersan NPP nong kersan UDP ne nong kersan jongkodok nong parti la de kikren ya ka basisha ya ka badon nong rim ngihap banero eki bat ngisau tanat la de kikren ya ka badei henry ya ka jingkren ki bomdei ngiru ngihap ban mi ngiru ngihap ban mi ban keren ban persyai te kini kibriu ki bala sang stat bha kum ini ipa teman mo ini ru ibala sang stat bha itip baik tik hana menakani ketua jingkarali jong ka voice of the people party WPP ru ila tip hana ki wantang san hajar hei tebat ini ila tip lut keleng sodong jong ka jalame khlia ba kita ginong kersan pra kila akhir kila let's no sa kata ka party NPP kila let's no hana ini ila po ilo keleng sodong jong kata ka jalame khlia tengah tip kan utal ligi snong ila dep ban yu kejat kata ka de ka ba ba ban suong bang ala dep ya keleng sodong ba jong ka jalame khlia ti kata ta kalong ka ba ba tengah kwa ban keren hang ni ya pi ki perlok ki prajor ba kan mau ba nadu banang kha ime ya pi lese hadu ka singi jingyap ka jong pi dang don ki jakka hapo jong ka jala mekhalia ki ba phim pat poi ba phim pat nam yu jat hero hadu ka singi jingyap kata ka dika kru ka ba ngakwa ban percaya pi hang ni dewat ong bang ala dep yu jat lot ya baro nga tengah khamla ban yu jat ya baro jong ka we ka jong ka jala mekhalia mar don hi ki snong ki thau ki dong ki rat ki bang pat poi te tang kata pila de bersu thu sai halor jong kata wat nomong ba ani kajing seu thu khana ju ni pe itala sngo ma si sa kan pia ba isio thu kom tu teng long sngo komedi ro ju por teng pat long sngo long i kam kai pat long bru rang ba long kran kam tu long msatanat kan pi haba ikran i ong ba ngale chata ro ani pun gibala itu yang atang su oye tu ega story junga kila aja kila aibam edi yang bat mangiru habau no breu uwan ngada uwan tak lanti ke bajengai ngingim klem ai tang kata kaja kajhor mo gila ai kejaka sa kejaka thia kejaka dam kabam gadi habaki wan ro ngila ai kijhor kijhap bakin wan ra chaying pide bersang tu halor jong kata ni gidi kinong kendong kidi kibas bun ba ladawan kinu kibreu ke bana jengai kibade na store ne na kapsor kiba khamna jingai mo lade ki wan chanong kendong ngi brom ha te ini pe ile ito khana kamta singo ba ngi patip de nimpana ye kata singo kumba ma ila he ila temen te isngo i kumba ito khana puris kam bangi ngi sel tanat ye kata ka jingi ito khana ka jong i tenam de na perlok te ngangan so OEP te compare lada kini kinong kan tho kinong wo daw wo nya kibun tang bang ngit ba habang yo i dalag jong ki khaman ka voice of the people party WPP kayo ya ka jingkersan ka bapura na kaleng sodong jong ka jelame khalia ka jongi bawat hang ni hajan tia hil ro kan mau ha perlok na IP kidon kata ka jingkermen pat kata ka jing senya ka bakrau bat kidon ya kata ka jing support ka bakrau ya ka voice of the people party WPP hoi ngimla banlen hang ni hajan tia hills ki babun hi kidang dei kinong kersan NPP tang ba kan mau bha na IP hang ni ru kibun bah ki bakarsan ya ka voice of the people party WPP Henry lada kimbun ka WPP ka klem yo ngatharai kalam la ban yo hadu prasit ya ki MDC nang ni na jantia Henry pila pausai hang ta baki babun ki support ya ka voice of the people party WPP haba haga election MDC kala yo hadu prasit mo hadu prangut ki MDC DPD ban sang thu syai lor Jakarta Tihan kini kita kersan juga NPP kimi kini kita kersan juga NPP kimi ban kentho ban pentho pria lane ban wo dawo nya
kini gitu hi kinong kersan jong ke parti NPP baki keren haki rangsar sosial media banganga kersan pra kamta banganga kersan hakat igani ke parti WPP Henry ngayo i menta baki kani ke jingle jong kani ke parti ngam sengoy hap ngami no nani ke parti gitu kinong kersan NPP gitu kimde kita kinong kersan pra TPT berseng tu syah lor jong kata ngangit baki pajba jong ka jalami khlia kimde shu kita gi babbe kum hagi por ki baman suah kat badang ye kisi ki por ki pajba ru pisdang ban start lane ban sempang kata ka dekawe pi namar mde shu kum hagi por ki ba mensua mo te mata ki pajba kelas dang ban syai pi bakala tiek tangkata lawai pat pitang shu bakala ko mut lada pi kro kat bakro ru pi namla shu ban kro te komta ngangit pila sngotu halor jeng kita kini kita ki bro ki ba kersannya ke parti NPP te kamut ba khenang ba kita kinong kersan pra kinong kersan su ya ka parti WPP mo kinong kersan su kin kerle kersan no ya ka parti NPP long kidon ya kata ka jingmut te kamut ba lada kini kinong kersan pra kinne ba tik kabumut how ar pra ka Voice of the People Party WPP kala ban thau sarkar te kiting e thot ya kata te Henry kimi no kini kinong kersan kan ban kan tho la ne bon ong ba nga kersan pra kamta Henry mentang am tre su ban kersan long kamta kan kamta pi hi ka buj po jong kini kinong kersan ba ka buj po jong kini ka sarkar pinam la lei tang ba ngon oi pi ngiru ngin pendankam da kajabing hawa makiru kim dat ki pendankam da kajabing ngiru ngin pendankam da kajabing ga jongi ken te tangkat ni kikin tin nyen sa ikan do pat next video kublai cibon